Ka shnong Nongrim Bamphthong kaba hap hapoh ka Thadlaskein Block, West Jaintia Hills District, kaba dei kawei na ki shnong kaba sahdien bha kiba bun ki liang ha ki por mynshuwa. Bad ki nongshong shnong jong ka ki im tang da ka kam rep kum ka jingrep shynrai, u synsar bad ki katto katne ki jait jhur. Hynrei mynta ka kynti kane ka shnong ka la ïoh syndon da ka surok kaba thymmai ha baroh saw tylli ki dong kiba hap hapoh katei ka shnong. Bad kane ka la pynsuk ïa ki nongshong shnong ha ka kit ka bah, ka leit ka wan, bad ka la wanrah ka jingkylla ba bun hapoh kane ka shnong. Ka jingïoh surok rong jong ka shnong ka dei lyngba ka jingtrei shitom jong u MLA ka thaiñ u Bah Sniawbhalang Dhar, uba bat mynta kum u Symbud Myntri Rangbah ka jylla. Na ka liang kitei ki nongshong shnong ki khlem da lah ban ai ka jingïaroh ba shi ka dei eh ïa ki kam babha kiba u MLA jong ka thaiñ u la leh na ka bynta jong ki. U Waheh Shnong jong ka shnong Nongrim Bamphthong, u Ma Bisharbha Khynriam, u la ong ha ki por jong ka kmie bad u kpa jong u, mynshuwa ki im ha ka jynjar, khamtam ha ka kit ka bah, na ka daw ka jingbym don ïa ka surok kaba biang. Hynrei naduh ba u Bah Sniawbhalang u la wan ïakhun ïa ka election MLA 2013, ka la don ka jingïateh soskular bad ka shnong ban ai ka jingkyrshan ïa u. Bad hadien ka jingjop u la pyni shisha ïa ka jingkular da kaba kular ban ïarap ban pyntrei ka surok main road bad kane ka la urlong. Ym tang ïa kitei ki surok rong ba dang thymmai hapoh kitei ki saw tylli ki dong ka Nongrim Bamphthong, hynrei u MLA u la ïarap kumjuh ïa ka shnong naduh ki community hall, ki tien sop ïing, ki um bam um dih, nalor kiwei kiwei de ki jingpynroi pynpar. Ka jingïoh ïa kane ka surok rong hapoh ka shnong ka long ka kabu ksiar ïa ka shnong ban lait na ka jingsaja na ka um ktieh bad ka jingpang met ha ka leit ka wan. Kumjuh ruh da ka jingdon ka surok ba ïaid lyngba ka shnong ka la ïarap ïa ki saw tylli kiwei pat ki shnong kiba marjan, kita ka Umladang, Umbluh, Laru, Mukbu, ban pynsuk ha ka leit ka wan. Rah kine ki bru jong i napoh office kiba wan pynsngew ïa ini ha kane ka dong jong i. Ba sngew lang ïa baroh ka shnong Bamphthong Pyllun hi. Te nga katkam ka jingpoi hi ni, katu la 50 da tam, 50 snem da tam. Te ka jynjar haduh ba da kthap. Ïoh u kit i khajak majak le ba ba i shano tiang da ka bor. Da sngew da kthang. Da ka bor. Te kitu ki MLA baroh da kam te. Por election da wan bai ki police, khlok bai ki sa. Di san ngut rung. Ha wan ru de. Kam ni wan rah ka jingche ka bor. Dar ne. Te biang lut kini ki luti ki kini ka um ka wah la ïoh ka ding ka theh da chna. Te sngew kmen sngew. Kam nga no. Kam nga dong kam ma sngew bha de. Kan phu ïap tum eh de. Tang kini ba bun te tiu de ki. Tang kam te katel ke tu ba kini ki pa jong i. Mhoi ïa pa ïa pra phi. Mhoi ïa khlad phi. Mhoi ïa eh phi. Mhoi ïa mlin phi. Ki bru heh san de. Nang pynskhem. Nang pynmih shuh ki ka agenda ba pynpoi hi ini ka ïer ka ïer se. Ka kyntu kini ki pa jong i kam te. Wa i kam ka shnong Nongrim Bamphthong, wa da hap hani ka poh Nongthymmai. I man ini ka dong to ko em bha ruh em bha tam. Wa du shi yung ar yung eh u surok i da ïoh ïoh. Dem te i wi le wa de wa i khublei ïa u heh shnong. Wa to de ka jingïarap ïa u lai shu MLA wan ka jingkyrkhu kam ni. Te shu win le man wa i khublei bad i sangu ïa u MLA. Ïa u MLA ko mo sngewbha lang, MLA jong i. Te u da ïa u sa stom i da lait shet ka jynjar u da lait ïa kata ka kylla ka wan da u saja da ïoh u la da u suk. Te u i khublei ïa u MLA. wi ne di mat i da wai wi no he nongshong nongseng shnong ha kane ka dong. Te nga nadien lei te la mut nga da wan hangne. Na katu na la ki snem da poi 40 tam. Te ka jingeh hini mut nga chna chem ka mut. Ka jingeh kat ka jingeh mem de. Te ha ki lai luti ki por na ki por. Ïoh luti ba daw wan daw wan ka jingsuk ym wan de ko. Te da ka jingstad ïong Blai. Wan u ma sngewbha sha kane ka thaw ïong i. Kit ba wa skit kane ka eh ka chem chini. Waroh leit liang lut ka suk ka. Te nga em ong tang kat hini eh. Ko kham tam mut waroh ïoh ka jingïam hi hi. Kane ka thaw ïong i mar poi lai luti ïoh. Mut hapoh ka chnong Nongrim Bapthong waroh sodong ka jingïam bru ïong ka. Waroh ka chnong Nongrim Bapthong. Te iwi ba than iwa duh jingkyrmen ha kane ka dong ïong i. Te ïoh phi mut wa ki jingjngai na ka chnong heh mut kam ong ki 4-3 kilometer. Te ym poi pyrkhat de u man haduh kumne. Ïa ka dor wa ka chnong heh. Te dei bor jingpeit ïong ma sngewbha ong u. Nga naduh ïoh heh tam haduh khian tam. Nga to pyrkhat dor lang. Te hini por skit peit pynurlong kat kam ktien wi kam. Te nga jingchen nga ha kata ka luti man hini. Te sa kawi na wan le nga nud hi u ong mut ym toh tang kat sodong ïong ka chnong ïong i. Ka chnong ïong i than mut da waroh sodong. Ki chnat ki dong da poi lut da biang lut. I wa ka um mo da katu da poi, wa ka lait mo da poi. Ka chitom ka saja mo. Ka sngewbha sngewsuk mo um ju ina um. Ym boi da khok kham da kham rim mut na dong chnong pynbiang i. I sngewbha sngewsih le ïarap hi u. I sngewkmen le ïarap hi u. Hinu ni mata um ïa u na i. Dep te nga nud hi u ong hini por. Kam ïa sakhi lang hi por. Ham ong hi duk ada ka chnong ïong i waroh hi kawi. Mut ha ka thaiñ ñiaw chnong i waroh wi. Lem wan ma sngewbha ka ni mut jingïam hi. Mar wan ma sngewbha chini mut waroh area ïong ka ñiaw chnong mut. Pynai lut ka ni. Nga i ktien ïong nga mut nga wa. Mem hi da ka program to kulam u da pyrkhat mniah bha. Te mut hini kem guli te mut nga wa itang tang te le to da em ha. Ha khmat o. Te nga pynpaw i burom iwa khroo tam. Wa ka jingleh bha ma sngewbha to nang pyrto sa khmat. Ar shah shuh nini. To nang ïa shuh pynbiang pyndap ïa i waroh i. Ïa ka ilaka ïong u waroh i kawi. Bad kamjooh i psiet ka ïa. Te nga ini don i sngewmut nga liang nga. Wa u ei ïa ka jik don hi. Ka kitbok kyrwiang namta ïong u waroh kam ki nongshong shnong. Wa ka ryngkat wa ka dong. Ei ka jingshah kti wa jam. Ka burom wam ïoh ei khublei u. Ei tang jingshah kti wa kmen. U pynpaw. Hangne ha u pynkut ïa ini jingklam nga liang ïong nga. Ei ka jingshah kti wa jam. To ei lang waroh. Hi ki nongrah byrta. Wan bia chnong ha thaw, to i hi ka jingkylli, ha u ei jingkylli bi ïoh hi ka jingjubab. Ha u jubab, mut jubab chwa naduh u sdang, ïong u man kani ka pyrthai shini. Te kam ki MLA ki u da lai shadien ki ïong i, mut ki MLA la san ngut. Te nrung u ni, mynda ïoh u ni, te ka jingkyrkhu, kum ji di nya. Na dong sha dong, haduh ki surok dong, haduh ki surok chnat, haduh ki luti ki lyngkeiñ. Ruwam je di u batai. Wa da ïoh i ma sngewbha. Wa ïarap i na dong sha dong. Uni surok dang ni 2014 ni wat u lai shalum. 24. Oh, 24. Oh, ni surok u lai shalum jitep. Dang uni snem 24. Uni anu, uni meng. Te la katwan snem wat tu. La 10 snem mo, mjan ni mo, 15 snem. La 15 snem. Ni meng le, dang mynchwa tang kulem lait u lai. Tang kulem lait. Aha. Bru gu sap digi yuti te dong. Mynda siak gi ni, ni gi kti ni, da sa ba gi kti. Te kat da u Blai u stad, kyrkhu, u ïoh i kai ni bru, u dap shynrang. Kit i na dong sha dong, sñiaw da lait. Te bru i, hi wan hi wan la, i bynta. Te nga sñiaw ym ïoh ka u klam shibun ka ktien. Ka jingkyrkhu, u e ba i sma sñiawbha, wa u bru, u sñiaw lem, i ki wa sa pynchwet sa pynrang. To na nyngkong nangduh da ki snem, haba ha ki por ki mynchwa, ki snem u da lai. Mo. Te kat kam man ha ki por mynchwa, tang ka mo ka bei u pa yong nga, lane ki ma ki wok yong nga, wat kamjooh waroh ki nongchong chnong. Ha ki por mynchwa, dang jynjar bha ki pli. Ni ma ni daw, wa tong pulai surok. Te naduh wan u ma sñiaw heini, ha chwa u ïaleh ka chon chwa u ïaleh ni ha u snem 2013. 2013 mut u ïaleh chini. Te dei kular i waroh. wa ka chnong kawi, wat kamjooh wa kini ki thaiñ chini. Te em ka seskular wi te ki u wa to ïa kyrchan ïa nga ïa u kreh ïa phi u surok. Te urlong skhiat kam ki jingong yong MLA u maya yong i. Te urlong skhiat te sdang u kreh ïa u surok naduh u snem 2012. Te tad haduh katni, te haduh katni wan ki por te da kreh biang ïa uni wan. Da kreh biang ïa uni, da ïoh phi ka man katni. Uni u surok u dang thymme. Te hei ju i por da kreh ïa waroh ki dong. Em i kam le so tylli ki dong heini. Te da lait lut. Kam da ong ki waheh mynshuwa, wat tang ïa u tiew meiñ lem ïoh. Hynrei kata da ïoh i waroh. Te ki ïew ïoh ong na liang yong nga. Te i khublei ïa u MLA u maya yong i. Hei ju i por man ka u Deputy Chief Minister. Wa da ïoh ai sha i. Kam ki nongchong chnong, ki nongkyndong. Hynrei da ïoh ai sha i da ka jingchim khia ïa u da jingïoh ai i. Da e i ki surok ki luti ki syngkeiñ. Mo, te ka wi la ka jingkylli yong phi nangtu ki ïa di ki development. Te ka nongkong ka nong i phi ïa jingtoh surok. Ka war ne ki community hall. Kita la da ïoh i lang ba yong MLA. Te hei ju i por ïa ki tin yung. Center kam te. Te ïoh ong ne lang yong nga. Te kata, te sa shisien, te kamjooh le, sa shisien biang ju me ju, i khublei u MLA, te wa da e wi i kat kin ki kubuk siar. Wa lait i ne jingeh, ne jingjynjar. Te da lait i kite, i kti, da lait i ki na dong ha dong. Hynrei kat ka man kat te, da suk i lai wan. Te la ong i ne, la li ki chuai le, te la lai juai, da wan li ki lai yaw lai hat le, da lai i ti lai syngkeiñ. Kam 200 ïu. Te ka population yong i em ka chi 1100 tam. Mo. Ne te, ne liang ki skul, ki SSA em ki ar tylli. Ne te ka government em ka wi. O ki SSA em ki le tylli. Ki SSA em ki le tylli. Ka government ka wi. Ka yong ka district council ka wi. Te kita to em ki skul ha ka skul yong chnong em. Kat kam man em kata ka yong ka skul yong ka district council. Mynshuwa da sdang ba seng i ka. Da ka wi na ka seng ong ki ka. Pi ka tu. BUSO. Nongkong kata u seng. Ta hadien ite chim kti noh ka. Chim kti noh ka chnong. Ta hadien wa chim kti ka chnong. Te dei chem noh i u MDC. Kam u CM yong i, ma Thombor Shiwat. Te da kreh da, da jingkreh chitom yong u. Te da ïoh ïa ka skul da chim kti da ka District Council. U CM ha ka chnong i mo. To wi ka ma da ïoh phi ïoh surok. Tu surok da JHADC. JHADC. Tu signboard la ïoh da pau tu. Da ta ka ar wan. Da e wi i ka um di um ba. Mo. Ti wi le wan kam ong i phi ne tu. Da e wi i ka wi ka District Council. Ka skul yong ka District Council kai. Te wat to haduh kita le. Hynrei ki u bun hi. Na dong ha dong hi haduh ki amai ki kjut chitom lane ki bru ki wa chem jynjar chem lanot kata la bu ju ïarap ha u MLA, ym dam ïarap, ym ju ïarap ha u MDC. Kata to ka ju da leh na liang yong u MDC yong i. I na liang ka chnong i, i chaniah tylli tylla i ïa kani ka sorkar. Mo, ïa ka sorkar ni ba wi le i ïoh i ho bun ki u kynnoh ki pynthoh. Tang hei jingchem yong i kam ki nongchong chnong yong ka Nongrim Mapthong. Wat hei jingchem yong nga ka waheh chnong. Hynrei ïoh ka sorkar to kumia. Ka sorkar kumia ku ba ku ïoh chna jngai ïa jingeh khamtam i kam ki paidbah ki nongchong chnong. Wat kamjooh waroh ka wi ka state.